Parlong kanegade ka cingitho khana syapang ka Asya ka kena kenthei ka bala-bala abdukan ha Mumbai. Parlong kumpa ha ka por hinyo bache chanmen ha ka we ka supermarket ka badon ha Mumbai ha ka ba kipit ba kidona bha banwan the chin ha ka ta ka chanmen te ha kata ka dukan ladon ka wei ka kanthei samla ka bala bala ab dukan ha kata ka chaka kat ba kadang yeng ban ab ya ki customer ki ba wan the jing the ha kata ka por ka kerteng chongka ka dei ka Aisyah ar pholai snem karta chongka kata ka khna ka dei ka balawan na nong kendong ka dei ru ka batang pule bat haden balawai pule kala bala ab dukan artan ha kata ka supermarket khanang banyerap lang ya ka yeng ka sem te wala ki khmat chongka kala pen i ba kala i thaj bha hanrei ka dur khmat chongka pan barbor ka pau da ka chingphu samke te ha kata ka chanmen lawan uwei ubreu ubala no bha karta chong u ubal awan ya suki chai sha kata ka counter ka ba ka am kamet chongta ubreu kala dem kikti chong u kala kyu bar ki khmat chong u kala stang bari uta utmen ulara ka wei ka pala bat ha kata ka pala ula bu ya ki chingthien ki ba ula sim na kata ka dukan te haba ka Asya kala skan ya kita ki item chungu kita ki chingthiat chungu kala songdor arspa arbu khandai tangka baro te uta utmen ula wat pisa na kapla chungu hanrei udon tang arspa sipho tangka kapisa ha kapla chungu bar ula pen i ya ka Asya da ka baong artan khon ngadu nano sa khat khandai tangka ban penbiang te weng no ya ki tiar khandiat na ka ne kapla hanrei ka Asya pat kala shani ayu kumta kala sei arpho tangka nakapla la chong ban thep ha kata ka machine ban penbiang ya kata ka chingthiat chungu da ka baong artat da ka sur ba chai chai bat da ka dur ba phu samkhe kala biang angkel singobha ra lut ya kine ki tiar baro kumta lengba kata ka chingle bha chongka yu uta utmen ula chau uman namar ba ula sngeu melung ya ka bat ulong artat ya ka ba khun pila lekam isne yanga mata kasngi pila sef ya kaburom jonga tu ublei un kerkhu ya pi te hacan kata la don lang ru manager jong kata kadukan ubdei ubreu ubastrik bha uba kerteng urakaf khana bat la itho ru yu kum ubreu uba bat rul bha hapo jong kata kadukan bat ambit banduna lane tam wat tang sitengkaru kumta ha kata ka klipman uta manager ula khe bitar bat ula dom bhaya ka da ka baong artan belai phile bet kumne kane ka dei ka dukan amdei ka chaka le kam isne kumta ula be kam no ya ka ha kata hi ka klipman te kibrio boro kila pet kai khlam not kren ai bat uta utmen ru ula khliap kikti chung u namata ban ya sait lem hanrei uta manager pan ula kanta ya u bat yo kor ya kata ka chingkren chung uta utmen kumta ka Asya kala weng no ya ka ID card chongka ki khmat chongka kla dap da ki umman hanrei ka dur khmat chongka pan ka dap da ka ching don burom om da ka ching la rang te ha kata ka men ha ka yeng sa wai chongka maka kam sngau nang yo thia su namar bakala bon chimut chapkhat palan bat kala bo chingkli ru holiday ba hato ka dei ka babakala se lata ngale bha ya ki wei te ha ka step ka bobon la don ki ba wan tiet jengkhang ha ka dwari yang chongka kumta maka kala lek play bat kala lengo ba de penban uta utmen uba kala le bahaya uba la wan dak jingriam ka babha bat ka kali ru ka baram dor bat rangkat lang ru uwei uskatri jengu uba la riam sun te uta utmen dak jing phu sumkhe ulong ya ka khon menhanin phil amap ya ka khat khandai tangka namata jonga pila ayada yaka burom jonga ngadei usif naryan akarwal unong seng yaka akarwal charitable foundation bat ulai artat ru yaka envelope terwakam yaka bat hapo jong kata ka envelope la don ka chingtho ba yaka la sha thung kum ka assistant director haka social justice team haka ba kala yo yaka tulap ka ba he bha bat ka balong lai sha ka tulap haba compare bat ka tulap abdukan jongka baro siketu kumta ka Asya kala chau uman bat uta utmen ulong ya ka menta kala dei sa ka benta jonga balek bahaya pi da ka ba lo thung kat kata ka kadan namata jongka kumta perlong kibrio ki babha
kibala irap ya kiwe klem kano kecing kemi lenti naki kin yo pediang ya kaburom ka bakrau bha ha kecing imjuki hisen kasngi kumta hadin kata ka asya kala join ha kata ka kam thamai jongka ki staff baro kila pediang subhaya ka da kecing thap keti te ha ka we kecing lang lene ka conference Mr. Akarwal ula penpena syaki media baro ba haba ka reu kentei ka bala ya da ya kaburom long breu man breu tang da ka khat khandai tangka te kala dai ka por bangin perkhat lang ya ka ha ka sistem jongi baro ka we ula ong te haden katuk ane ura khaf ula yo pediang ya ka notice ha ka ba ka dai ka cuk ka khna kentei ka ba ula bitar manswa mentah kala long ka director kumta mo ula thang yong ka dur khmat jong te haden katuk ane te yo ka asya kala yo pediang burom ya ka unsung hero award te halo stage kala ajeng keren ba ngala map iya ka khat khandai tangka ha ka tu ka por de namar ba ngaloi i ya ka dur jong ipa ha uta utamen ba chushu kal ong ba ban pen kala ya ka perthei ngim don kam ya ka chingile ka bajur han re ngiron kam ya ka msem le bha prabreu kumta kipij ba boro kila thap kti namata jongka kumta perlong teng kicing le bha ki berin ki penlong ya kicing yok pediang ka bakrau ha kicing im kumta ka sitengka ka long ka berin hanrei haba ai da ka mesiam singolem ya kiwe kala benura ya ka burom jongki kato gane kumta pen koi ya kicing pang jongki bat pengkala ya kono sip jongki naba kicing burom prabreu kala men pen imbiang ya ka perthei ka balajon kumta wacu kan sting ya ka danut ka balung namar ba kicing krau ba sisa kam theu da ka spa lane ka kadan hanrei da kicing slur ban yang skem namata kiwe kumta perlong lada piso tenat ya kene ka story singopha to share shakiwe kanang ba kacing burom prabreu bat kacing ira prabreu kan jai im bat kan jai don si junom khublei sibun